kumno pin play YouTube ti parlok sa simpan nga yang subhaya piki parlok baro ki baju kersan ya ki video haki post jonga nadu ke YouTube, Instagram, FB bat tweet pat ki platform hapo rensan social media ti lengba kani ka comments kumno on play YouTube mo nakwa ban pisai pi baro ki parlok ki badon saya kata jing trang ban play ya ka YouTube ban yo kamai pisan apo YouTube kum ka jing kamai online ti nak yang jonga ngadon ni mentana ka banta jong ki parlok ki batrang sia pin kamai na po YouTube. Pihak ka basdang pihak ban create ya ka YouTube jompi lengba ka jing sina nong kong ya Gmail. Ti hadin makila dep sina ya Gmail pihak ban sina ya ka YouTube account ko jompi. Ti pihak ban sina ya ka YouTube account ti suya bin tuna po YouTube pendap bedau tau Gmail jompi ai be ya password jong ka Gmail jompi pidon kam art lipat ki password ma. Uwe password jong ka Gmail uwe pat password jong ka YouTube jompi. Haba pi create ya ka YouTube channel jompi jet ya ka kerteng jong ka channel jongpi te hapo jongka kerteng ka channel jongpi pi ha banbu ya password jong kane ka channel jongpi te da ka ba link lang ya Gmail jongpi hapo ka YouTube kidon kampat sa we strong password jong Gmail te da ka ba pi upload oda ka ba pi sna account link ba Gmail kamut bala da ka mobile jongpi kan du no pila ban yo biang ya tu ka account jongpi nomor ka mobile jongpi kan nom ne sa dei nak ta daw bang wa ban pensai tik patik na ka banta jongpi khnang ba pin like du nong hadin ba pila yo ban kamai pisan apo YouTube te perlok hadin ba pila dep sina ya kini ka YouTube channel jongpi kumno pat kidai ban le pihak ban tap iki video jongpi man la ka sengi klem da senge nomor ba da ka ba pi tap sibon ya ki video pila ban tap sipo ar po si spa lane si jar ar jaru kata ka song ka mon jongpi kumno pin tap kan ukeli ya ki video hapo YouTube channel jongpi te hadin ba pila tap ya ki video pihak ban cek pat man la kapor ya ka voice tan jongpi na po YouTube dashboard ma pihak ban cek ya ka channel jongpi hak ta kerkom ti hadin ba pila ban tap iki video jongpi pin sayu i na ka we kapor sa ka we kapor kan kiu ka voice tan kan kiu ka subscriber kin kiu ti da ka jing kiu ka subscriber jongpi bat da ka jing kiu jong ka voice tan pi hapat ban penyo 10,000 ka voice tan bat 10,000 ki subscribe jongpi ti hadin ba pila da bio ya kini ka 10,000 ki voice tan bat ka subscribe jongpi 10,000 hangta pila ban monetize no ya kani ka YouTube channel jongpi da ka ba pin pendon kam ya atli ki dur passport jongpi ti nang ta pin sa fil ya ki bank account ki jongpi ti hadin ba pila da fil ya ka bank account ko jongpi pila pen biang lut na dong sedong ti kemut kan poi sya po US ti hadin ba na US nda kala check ya ka channel jongpi kalong ka babit ba kan pha ya u AdSense ti kan sa pha ya u AdSense jongpi na po US kan pen poi sapi ladakan simpor ek nuk no kan simpor sipnai ti sipnai kan simpor ban poi AdSense jongpi ti hadin ba pila dep uni AdSense tin sale complete part ban set of ya ki documents baro ti hadin ki ai pat kita ki documents ma ki documents jongpi hadin ba AdSense jongpi la poi kemudian kam baitang bank account bat Swift code ni Swift code dai bala ban poi ya ka pisa jongpi sia kan ka bank account ka jongpi Swift code nomor dai ya perla la ka jong ma ka bank account dai na kata kadau ba ki ha ban pendap ya uni Swift code ti ka YouTube kan iPhone pi hadu sistem kan si ba pinyo ya kan ka 10,000 watch time bat 10,000 ngot ki subscriber ti hadin ba na sistem kalakun iklem yo ya kan ka 10,000 ka watch time bat iklem yo ru ya kan ka 10,000 ngot ki nongpai kata kamut ba pihak ban sedang biang na sedang sa sistem biang pihak ban sedang ti kendiat kan kam jrong nomor hadu sistem rei omdai kum FB te ladak be ki ba klan ban tap ya ki reels klan ban tap ya video ki klan ban tap ya ki dur saha kar kompos haka text speech punya kuntai tek mut yo ya kata content monetization yang ngai tangkum ta mapi ki parlok ki ba comment sangi kumnong in create YouTube ngai kelas ngkun kelas sai kita ngum ta kedai sibun in session part haki wai ki video